ka North East United kalayo khur ya ki laipon bapura hadin bakalala ban penjam knap ya ka Odisha Football Club da lai laar ha ka lempung yale ka jong ka Indian Super League arhajar arpusau arpusan ha Indira Kandi Stadium kabadon ha tai ha ko hati ya ka arkula tep ha ka kelas tep pat laikul ha ka kelamit ka North East United kalayo pynkhih jar ningkong lengba u alidin ajare ha ka minit pakat ar pat ulayo ban tep saya ka kul ka baar ha ka minit ka basapo pat ka North East United kalatam da ar la not ha ka kut ka kelas tep haba mi madan ha ka kelamit ka Odisha kalayo ya ka sikul chongka lengba u hoko bomos ha ka minit ka ban repo ka North East United ru kalaya kunteng biang bat kalayo sa ya ka kul ka balai lengba u Guillermo Fernandez ha ka minit ka banyo puwei pat pentam sendon ya ka kul dalai lai wei shua ban kut ka jingi kun ka Odisha kalayo biang sa sikul lengba u Dijo Mauricio ha ka minit ka ba prapulai hadin kani mshem na don shu ki bala banya tepkul pat ka jingele kai kalakut dalai laar ha ka ba ka North East United kala job dakani ka jing job ka North East United menta kala yo khur khatwai point na nyu sin mi madan pat kadon ha ka kerdan basan ha ka mi yakin point tat hadu mentah